Ya ka Voice of the Youth ne ka sur ki samla bala penlong da ka seng samla shnong pham lapong pham so 3 nong po Riboy district la panwai no ya ka ha ka janmet jong ka arpu prata jemang dau ba meral bons im MLA ko nong po constituency ringkat ka jindon lang rong ba shnong ba Matthew Makdo lambat ki kit kam bat kit khot jong ka seng samla bat ki paj ba nong shnong ka te ka program batang lai sngi la penlong kum shibenta ban sai madani ki samla don sap haka imlang salang bat ban ajin hikaya ki kumno ban ajin syakri syaki para samla bakin lait na kajingkerni haki jindi basniu kum drog bat kiwe la kan thop apo kita gilai sngi de ki program jin la kai ki bahap apo ka indoor games bat ki samla ki bajob ki la yokhor ya ki kusnam Kay kane ka Voice of the Youth. Voice of the Youth haka jing suthu jonga kadai ka ka platform ka bapi kum ki kena samla pila ban express ya ka pidon po ka mesim ka joki la kalong haka sap ka thong le ne haka no ka benta jong ka jinglong samla ka jong pi kani ka jinglong samla ka dei ka benta jong ka jingkem ka jong ubreu ka ba uwei po uwei uhap panya lengba ka dei ka por ka ba ka transformation na ka childhood ka biang na ka jinglong khana ret sya ka jinglong samla bat sya ka jinglong rangba namar kata ka jing sutu ka jonga ka jinglong samla ka dei kata ka baki bridge ka dei ka jibapun jingking hapdeng ka jinglong khana bat ka jinglong samla ka jinglong rangba bat ka ka bangatip na ki jingtip ba ki jingdon jo ki khon samla hapo ka state ka jongi ka contribute ba lifo 0.6% kamut kedan kun samla hapo ka state ka jongi kidon hadu lifo 0.3% na ka total population jongi kabamut bagi samla kidon ka voice kidon ka sur ban le na ka benta ka society ka jongi Pingi sorong bani bagi samla hapo ka shnong ni kidon ya kaneka jingkitli jin pareng dari responsibility kejingkitli kumno ban perlum perlang kejingkitli kumno ban ai awareness kejingkitli kumno ban perlong ya ka program kum ka quiz debate extempore speech ban say ya kisah kejingkitli kumno ban don kamen sim ban perli ya kisah la ko basno kejingkitli kumno ban long kisah la ki ba im haka akor ka burong kejingkit riu duple patun tata Isoltanat bani bagi kunsam lagi demi sentral pakentri. Hijum segi nagoran tagi ni kam gitu. Nalor ki program ki tamasa ki bapen kemen la bande ki youth week ki la bande ki. No program ki bagi penlong hantam ki portlang. Nalor gitu ki dan ka komperkat. Nagam takumno pan ketiu ya kanong briu man briu ke samla Voice of the Youth mo ban say ki samla ng bagi competition itu pilapan long na kiniglaisi sibet ng say ki cik IT ki kusnam ng bagi prize ya gitu ki bala simbenta kalau mong simbenta ban say ki sap ki talent kariboy ka jungi kim salin ha ki benta ki babun Kamtam aku bini bat ki kam jong ka jingi le kai sport kidan shibun ki kun samla na ka temri boy ki bala mitma na ka banta ka district ki jungi ka jela bat security be ki banta ngimla ban len ne kata kidan shibun ki bala mi ngimla ban len kri boy kim shomla sa de na dia punya putih kila sedang ban mi ter hotel lagi kerdan hotel dipulih lapik SSLC, HSLC, patut tak saja. Ini di bawah